Ka seng Hynñiewtrep United Awakening Movement ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingthmu ka Dorbar Shnong Umran Dairy, Ri Bhoi District, halor ka jingthmu jong ka ban aiti ïa ka jaka da ki spah acre sha ka Assam Rifle. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u President ka HUM, Bah Gilbert Kharaswai, Shillong Press Club, ha ka 25 tarik u Nailur, u la pynpaw ba ka seng ka pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong ka tnat shipai ban buh ïa ka military hospital bad ka skul hapoh ka jaka jong ka shnong Umran Dairy, Ri Bhoi District. Namar ba kum ka seng ka sheptieng ïoh kane ka tnat shipai kan wanrah syndon ïa ka ktem jong ki bad ruh ban buh ka jingthut ïa ki paidbah hadien habud. Ngi la pynpaw ïa ka jingpyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong kane ka tnat shipai. Bad ha kata ka jingïakren na ka liang une u rangbah shnong u la pyntip ba hadien ba na liang ka shnong ki la ïoh ïa ka jingthoh lane ka application na kane ka tnat shipai, ki la wan lyngba ka dorbar shnong. Ba katkum kane ka jingthoh, ka jingïathuh jong une u rangbah shnong ka long ba ki la pan jingbit ban shna ïa ka hospital bad ïa ka skul. Hynrei na ka liang seng ngi don ka jingsngew artatien kat haba ngi peit ba leit ban jurip ïa ka jaka, ka jingheh jong ka dei jaka, ba hadien ba jingïakren jong une u rangbah shnong ruh ki ong ba ka shnong ka la rai bun bun sien, ka la ïashong ïa ka executive committee jong ka dorbar shnong. Hynrei kam shym lah ban rai ïa kane ka jaka. Hynrei dei ha kine khyndiat sngi ba ka shnong ka la rai ban ïateh agreement bad mynta ka la dep ban ïateh agreement ban ai ïa kane ka tnat shipai ba kin buh ïa kane ka ktem ha kane ka jaka. Bad ha ka jingkynduh jong ngi na liang seng ngi la pyrshah bad ngi la dawa mardor ruh na ka dorbar shnong bad ïa u rangbah shnong, ïa ka executive committee jong ka dorbar shnong ba ka dei ban weng noh mardor, ban pynsangeh noh mardor ïa kane ka agreement. Bad kumjuh ruh kumba ki la ïathuh sha ngi ba ki long ba ka dorbar shnong ka la rai ruh ban ai ka NOC. Hynrei namar ki daw kiba mih bun ki jingpyrshah na ki paidbah nongshong shnong, ki jingpyrshah na ki seng longkmie jong ka shnong, kiba bun ki seng balang kiba don hangtei ha Ri Bhoi District bad ha ka bri jong Hynñiewtrep baroh kawei. Kumta na liang ka shnong mynta ka dang pynsangeh shipor, kam pat ai ïa kane ka NOC. Kumta na liang ka seng Hynñiewtrep United Awakening Movement ngi dawa ba ki dei ban pynsangeh noh, ba ki dei shuh ban ym ai ïa kane ka NOC. Namar katkum ka jingïathuh jong ka shnong ba ki la teh skhem bha ïa kane ka agreement ba dei beit kan long beit tang ïa ka skul bad ïa ka hospital.